Tongi aingo yo play hagani ko por ba mentagas ngi ngela yo poi pat sha ko pat ko pat kata ga de pat 4 lani ka benta ka ba sao jong ko voice ka ba live pa khat sao aga jinga day bat ka jing Sngewthuh lani Kumno ngin Sngewthuh ya ka ktien ka jong play ya ka bible na lapen fi katukan ni igi nongrim na ka jing hikai ktien play but menta na kwa bangine poi shaka jing hikai ka ba khamdan kam shu shu tengala dep ong lupai fi ba ban puli ga bible ban Sngewthuh ye gi jing liu jongka kadan kam palat yang abat fi bangin yo mat shua ning kong ya ka jing khapat lani ban penlong yangi ki brio ki bala yo ya ka ta jing kha arsien hakaba da ka bor ka jong umen si mo khoi bat da ka tien ka jong blai kaba adien bangila yo ya ka jing khapat kat kum ka tien ka jong blai jisu ong now yo anes kul nong ka balai ka khat ka benriu ong ka bala khana ka do balong do ka ba mut don artli ki jing kha ka bai ka jing kha ka dei ka ba kin jado ka ba ngi khana i mei pang ngi khana ka yeng ka sem ka ba lese pila bandai na ka yeng ka ba long kristan ne pila bandai na ka yeng ka bam long kristan ro la la khai fi ka do filong tang pidon tang ka jing long do but de na ka daw pila pin Sngewthuh ki ba kin jado ki ba kin japatai Henry ndala khai u brio na men sim u klalong u ba kin jamin sim but ndaw long u brio u ba kin jamin sim Sngewthuh ki ba kin jamin sim nakatagadaw nga sa IP ko point ba kadan ka man kapat yangi nakatagadaw nga nom kren shu igani ka jo nakwa bangan pin ipat ipi igani ka por ndangala kren igani ka tin ka jong playing in siya poi hagito ko binta ka bangi poi biang agito ko city ka ba ka ba ningkong ki korin ka nang ka ba ar nga kwa nginde ya study ka to iway line din iway line na magkaktiyan ka ba apso pol ukren lani iway dikhat adin iway dikhat jong ka to ka city shiki korin ka ningkong nang ba ar na du dikhat ka ba ningkong du dikhat ba khan riyo kadai ka nongrim la singa agajing sham jong ashiman kato kadai ka nongrim jong kajing ya puli ka tin ka jong blay la ni kadai ka nongrim bangin kumnongin la ban Sngewthuh igi jing jiliw bana po jong kate shwai ka bangin poi shata na kwa ya ka bangan ai pi ka jing kran ka ba ya day but kani ka banga ai ka tangi pi ka jing kha ke ngakwa ba pinyo I ni ka ktian shwai ka bangin ya chakmat ngan puli pi kindiat na ka kitab Isaiah Pia ke kitab Isaiah agalanong ka ba arpo pra dala pipuli na ke kitab Isaiah agalanong ka ba arpo pra ktien ke jong play ka ong gini ktien singap ngan puli na agalanong ka ba arpo pra na ka khot ka ba khindai hi gini ke jing tho ka ba la ba nong no ka de ke jing tho ka ba snot na adu ka ta na mar hagani galanong ru kidan ki ba ki bijliu ki ba ublay ukraina Isaiah dan ringan si puli tangi ka dikhat ka bakhanda ay do dikhat ka bisipo artali ka dikhat bat ngin siya pensyay ya ka tu ka banga kren sa pangka jingka bat ka ay ka bangidan ka manle pet wang hang ni agalanong ka ba arpupra ka dikhat ka bakhanda bat si po jong Isaiah wang yano un hikay ya ka jingtip yanoro un pensyampang ya ka jingbana ya kita bala ino buin bat ya ki bam simla thumsyo Namarkalong ka hukum pa ka hukum, ulain pa ulain, hang ni kendiat, hang tay kendiat. Fi hagani ka dekhan, lada fi puli ba, gani ka nong, uplay ukran, uong, yano un hikaya ka jingtip, kabamot, mday manu balaban hikaya ngi, ya gani ka jingtip, ya ka ktin ka jong play. Lani bangin syampang iki badana gani ka Bible, de tau play nama ukuli yang ni play ong ya no ya kibakum kino kibrio uplay un hikai syapang ka jintip but ya kibakum kino kibrio uplay un hikai syapang ka jing syampang but udah jubab ang ni ong ya kibala ino bun
Figini ka yaki ba in obun bagi bom chim la thum shu. Figini ka tien ka dei ka bang kwa ba pin da shai ba. Naman nang ni ngan pin I fi ya ka jing lang man sem. Fi la da fi mut ban yo e ka jing hikai. Fin le ayu yo khulung habau dang ka. Kumno pin ikai yo khulung ba dang shu ka. La da khulung ba dang shu ka hi. Fim la pin ikai yo. Pinikai yu pinong bamja, pinong di sha, pinong lek, pinong di la man Sngewthuh I kata. Fi kat kum kani ka tien ka jong blay, nga Sngewthuh ban ring do reka na ka jing khayo khulung uba long brio mo ba kin jado. Nda khay ki khulung ka kimi pa kim la ban hikai. La daw don kam kren rum la I batay rum nang I ka jing mo di perkhat jong kampat. Poi shata ba un la ban pelek jing mo la ni ban reason na ni ban perkhat bania. Nakatagadaw nga kwa ba bin Sngewthuh ba haba udang kai udan ka man subiyang tanggabam kikimi kikpagi di ban Sngewthuh ban ay bam hang ta vilap ba ka jinglaw man siyam ka jingi gadan kam kata bagin Sngewthuh ya ka jingdan kam ya ka taga jing shisha fi hang ne buang yano ni kai ka jing tip la ni ka jing shampang ukuran shampang ki bala in obun haba ong ki ba in obun ka mat kidi ki bala adep ka bat kidang po ya ka stage ka badang bun. But apa pidang dana the stage jong ba pidang bun pinum la ban hikai wong day tang ki ba ino bun ndala ino bun day hang ta bagin sedang ban hikai ndala ino bun buat ki bom simla thum shu ka ba keren ba ulas sedang nang ban ya ulas sedang ban mare day hang ta sedang ban hikai ba ka day ba ka bom day bisa ban hikai khulung ta ka rukom u play wan ra de ni ka dur ban yo pen I ngi ki jinglaw man sem. But nga kwa bangan penifi ya gini ki stages jongga jinglaw man siyam na ki kerdan jongga jinglaw man siyam jongi kapaneng kong hadian bala khapat yangi ni don kaman tip gini ka ngi kalalong ki khlong hot ngila yo ka hakatuka hak jing penem bat ngila long ki bakin jaman siyam ngila don kam ya ka dut ka badai man siyam kuma ong Petras haga shiti ga jong Petras ka banin ko ngala kren ka to voice message ka balai spa khat lai na ka lanong ka ba ar na do khat ka banin ko ngadu ka balai ngala pin ibo ong kum ki khonlong khat ka ba ar ong kum ki khonlong ki badang kha to pin ko ai re ga dut fi ka bomot ba na pi puli ga ne pi Sngewthuh ba u ong hang ni u Isaiah ong de tangi ta ki bala ino bu ka mat yo khulung hi udan kam sanga dut ka mat ka dut ka dei ka ba ki kimi ki pa ki haban ai ka ta ka dei ka ba ngakwa ngan syukran kindial dan sibon ba ki jing shekri le singan ong ikata kitien ki brio mangi ki belap ki hikai ki kitien ki jong blai ki brio bangi kram shime kata jing kit kle bon ba ngi let ni alap ki kitien ki jong blai ki brio ba ndakila kha shi ki hima ki jong blai ni klam ai ga dut ni klam sai ki ga dut ka ba diamond sim na khwa ba nakaliang jong kito ki bala yo ga jing pnemru pidivinan ga jing trang ga dut ka ba diamond sim. But nakinong hikai ru yung tin ki jong play ki de benang man ai ga dut ki klung ki badang shuka kamot agi kon ki ba dang shuka shi ki hima ga jong play namar uklung hi udang super tho bot iki way klung pat te bi ru ya nakta da ko por bi dang shuka pinum la ban so tho lot ni ga bible dan ki pre marsan kha tang ga to kan isni ki le ko ma so tho lot ni tin ki jong play pinum la nama klung hi udan ka me ga dut bar kaba ukhulung ule hi gadai usu pertho bot ikibai nang ta nda ula khulung usdang ban khnna fi gani kaba ublai kuran nang ni wang yanu ni kai ga jing tep bat ga jing shampang ukuran bet yo bala ina bun ba bom thum shu kamot bala ya mo la khna ula long khna ayu khna ula sedang ban shai kai fi khna umla ban Sngewthuh na la de udon ka me ga jing shai kai ta da wang yanu ngani kai في دون كي بشكري يبلاي كيبا شكري يتراعي كيبا متري بن شاي كاي كيبا متري بن سنغام كيبا يلا ايغا بن Sngewthuh idlari le rang ba jubor ban na pi poish ke jing le rang ba jubor pi le kluma rang ke jing nak ta daw na kwa bangan pen i fiang ni ukhna ode bas dang ban shai kai ka jing shai kai ke ning kong e blay do min se mo ko ha ban puli ga bible
pia ban puli kat kum ke jing Sngewthuh ke jing la jong pi ka bobot pia ban shai kai ha ki brio ki ba blay lo sei ya ka ban hikai ke tin ke jong blay nama kata daw fi don kam bandan ki brio ki ba pi shakri u blay mde bi shile pi teng teng kalong ke ba sngosi adu ka tarata ba ki brio ki shusakut aga let jing sen banda ba ki shusakut aga let jing sen ba ki shulap mi tang ka kam let jing sen banda let jing sen ki klem yo eru e am bakran ru de bakhlem kha u basngap ru de bakhlem kha kata ade ka basngoma e la da klem ya kha ting ye long ke bakin ja do ngi khta pat e ka bakin ja men sim hang ta ka kla long tang ru kom brio tang niam ka ba kham e shu ba de don pat ki brio ki ba unong kren de bala kha u kren pat ki brio ki bakhlem pat kha nang tade sekawai de don pat ki brio ki ba yala di ki la kha che ki ma ka jong play ki la sham ki jinglamat ki shong pa la jaka ba ki don ki nong hikai ki ba yala di ki klem kha u busada u bakin jado ya ka bakin ngam Sngewthuh aga no ru kom shan ong fi aga ni ko por la da fidan ga yeng ka ba ki me ki pa jong pi ki de ki khasi ndala khai pi ki to ga yeng ki psa kum to kum hikai kum ba ki shaile aga to ga yeng khasi ki psa kum to de pishong shiki we ki jaka ki bade i kharpi ki le da kumoi pa na ka da la pishuli shong klumar pin lap bala da pibsa yu khon ka si de rukom jo pareng un klumar nakataga daw nga kwanga nang pipiaban Sngewthuh ni jing shisha ba wat mangi gi bala hero teng teng ilam len bam to yeng ilam len ban bam kum to la penmlen ngi ban ai bam kum to yeng nang ile teng teng man sa shanu nang ile teng teng ki ai bam de kum wei la shia bam la khlumar re mne le tang si sngi eng yo ban wan no shi yeng te chulong ka la ban shan re ndi shumal la ka por kum ta po shanu teng teng ngai i ba jing la man sim ka yap de hang ta bagi brio kim salia ye ni ga bagin jaman sem la khagen pila khai ta jinglo man sem la khai to brio ba po jo pi u bo don kaman yo e ga dut ga badai ga jingbam ga badai kat kum gi stages jong ga jinglo man sem la ni kat kum ta ki kirtan jong ga jinglo man sem andre ki nongi kai kum salia u ba khar salia hi but hang tang ni po shi ga jaka ka be e ba ni kla ya no ga jinglo man sem na ga ta daw na ga jinglo khulung haba bidang khulung pi per tho bo di ki wai apabila polisi kekedan kena ulah sedang mencari kai bila sedang mencari kai nama hang ni wang detangi jebala in obon bagi baklem thumshu ia kita play ko aban hikai matnang ta de nda bila polisi ke jinglang samla pidi Phin Sngewthuh igni gawai ulah ban pulihi nda bila polisi ke jinglang samla pila ban pulihi ndre ken mau pinum la ban champang ke jing champang kam de ga besuk yu kena samla pila bin tip pila bin polisi pun tang baga jingpen pau baga jing champang kaya pher bat ki brio ki bopai shika kerdan jonga jinglang rang ba aga bagan jaman sem namar hagi ni ga bible nga kopin pen i ngan pen i fi ne bale nga bu bale bu ni fi ni ga khat ga ba khandai ba chi pho jong kitab Isaiah kal nong ba ar bu pra ka de ha ji sha ga de ba ngi de ben per khat ba bale nga ong ga ne na mo ong gum ne uong ya no ni kai ga jing tip ya no un pen champang ga jing bana de tangi ki bala ino bun ba ki bom chimla thum shu uang balai uang nama kalong ka hukum pa ka hukum pa ka hukum ulain pa ulain hang ni khendiat hang tai khendiat wala imot ba pin si puli ga bible pin si Sngewthuh lut si puli kan tram man mare man si tip lut baro man ta man si puli lut ki kot ki slab ki internet man ta man wat man puli lut ki bible dictionary man puli lut ki commentary man si tip lut baro man si ngap ki tien ki job lain ki brio baro pin Sngewthuh lut ki ta ngak kwa ba nganong fi kan ma ba pin Sngewthuh ki tien ki job lain ka bible ko ong pi haban nang ni na magade ka hukum pa ka hukum ha ki tien english ko ong precepts upon precepts. Fika pamot kidan ki jing hi kai kiba nakawai ka kerdan shikawai ka kerdan nakawai ka jing Sngewthuh shikawai ka jing Sngewthuh nak taka daw ka baha yo khulung ba unom shu shu bam klumar yo khna ba unom shu lek klumar yo samla ba shu lek klumar o hap yo gaban kiyo nakawai ka kerdan nama kadai ka hukum pa ka hukum ulain pa ulain hang ni khendiat hang tai khendiat ba pinda pulilut igini galanong ga jing shaka de Sngewthuh nat ba ni galanong tang ba
mong amla bangan wan ra lut igini namar bang kwa ba nganget ban penshai pi ka tu tingini pe da pi puli igini ke tien ke jong play wang Ukraine ka rukom ka Parsi ni wang ga lenong ka ba arpo prale se pim thait ngan puli ke khat ka ba arpo lai singa wang no tu pensha ashko tu sngaw ru ig tien jonga tu sngaw bat tu sngaw ig jinkran jonga ubalur ujulur klem de pot ban bet uju khle ba chan klem de pot ig dawlangat haba umay ig slide jonga bet yu ket sa bat pen saprat yu kumen tep ter yu keu ba yu keu bali ig jaka ba khre ba yu keu spell haga rot jonga namar ublay jo u yalami u bade u hikai de yu Fikini Ukraine ga rukom jong ga rukom thung jong brio kita gi jaka Israel banang ta de batai gitu gi ket sa batai yegane ba wat yegini gi bet but yegini gi thung ru yiki kren ka kren yu sumbai ba tu jing thung bala ru de ban he mde ba chule alang kum ju yo bar ubalur ulur onga bible ubalur ulur klem de pot yega ban bet ukleba ushan klem de pot yega dawlunga fi ndahaba u moi ga sla jong ka bet u ketsa fi pia ban tip unu jai simbai kunu ban puli ga bible ga nugur ko man le ba pinum la na ga bible ko ga khat ga khan ba arbun riu ga ngno ko na maru blay jo u yalam u ga dei u hikai de u fi ga ta ga dei da fi puli ga ni ga tin ga on namar i u yo ketsam ju sho da ga tiar sho ga nep limnim ju pentulun ya la ga chalan te ma do kumen hari yo ketsa la sho do dieng ba u kumen do dieng sho ka ba la la ga jong ka kham dei ga ju ga rukom pinap ting tang nan brio shakriu play da ga ju be musu tu sa kum jobe bara pilo kum jobe pin po jino pin yap pipule nang ni ga bible ko yo ko pu jutulian namar un om ya sho yo di shan tem jong ku ubat ki kula jong u na pin sapren yo pen baram jutulian yo kanir ko mi no try ki pa u bo pla ga jinsla u ba kraw e ga jinstal vidi ko ni ga krenik e ka krenik to ka ba kren jabang ka jing Sngewthuh ka jing shai kai ya ka ktien ka jong play kum no pin puli ka na ga ta daw men ta ga singa ko bangan pin e fi ba kum no pila pin Sngewthuh e ga bible ka ba nga ko ngini kren men ta ga singa dai na ga tu ga lunong ka ba nga puli fi ga dai ba habang hikai pi dei opinion ka ban khapat ban la khapat pi pidal ki kirdan jong jing law man sem jo pina jing law khlong jing law khna jing law khna jing law samla jing law samla jing law rangba ngam ko aben poi jing law temen ta dei nga ko nga pi wali poi jing law temen kulet bi utumen mla shu ban pe phang utumen ngani tu pin dala temen pi la ubri poi biang jing law khlong so thu shui ke rum la shu ban ba me ga be teng teng wa bam biang ga dut teng teng dan shibun ke jing law man sem ga bangi poi biang jing law temen ni poi biang sigadut ni poi biang sigadut ni hapan sudi dut biang na mabala temen ngakwa bangano ipi gi sa ga bible ke klem kwa ingi mangin kiu na jilang khulung jilang khna jilang samla jilang rangba bangin poi jilang temen nai long kumta ngakwa pinang rangba pinang shampang tin ge joble ta ga de ga jing trang ge jing ang not ge joble tong ini pe ngan ong biang kum ni ngamo ngakwa ba kani ga de tin ga ba ngini shong kham slamang ni magani ga lunong abang la ong fi bin tan ga dei ban Sngewthuh ye ka ktien ga jong play nga kwa ba fin Sngewthuh ha ye ga jing thok ga jong wa su pol a ka shiti ga bin kong ki karen kun nong ga ba a do khot bin kong ta ngala kren kin dia de ni rei nga nge pinum thai na ma nga kwa ba ngini ya ini pet biang ka na do sedang nganom kren shu ye gi khot ado ba san tamangan shupuli ka ong kum ni kum ta manga ru habanga wana piko para banget ngam simla wan ga kum ga jing pana ga jing kran la ni ga jing stan da ka bayala api ya ga jing plow play namal ngala kujing mot banam tip e ru padang jong phim ri tang yu Jesus Christ ba di uru bala sana na ngala long lemat pi ga jing tlot ga jing shep ting ga jing knyo shibun e ti ka ta ga jing kran ba ta ga jing yalap jong a kim sim long ki tien kro ga jing stan fi hang ta nga kwa gan pin sha ong ka khem de shu da ga jing stan jong a ong sto pol ini kitien ibang akwa ba fin shay omno henry daka jingpen minsiam barkabor fi hangta ka ka jinga per ka ba kraw ba fi pule ga bible ka khle jong iru ga dan la jong ka jing Sngewthuh khamain jong gani ka jing mo per khat ka bo play bo kani ka khle jong ga dan ka ba la ban pule ka ngila ban Sngewthuh
fi da pilap udan brio ba khamstan u khamla ban Sngewthuh ike ndrei u absu pol de brio ba start dengan ong biang fi kita ketian no tho igni ge city ngalap igni ba kadai ga ba kodor palat nama bele ong kijing keren jonga ba kijing yalap jonga kem sim long shoot de kitien kro ga jing start dei bu chupen be ige brio chupen lap met ige brio de jing start ga budan fin lap igni ge sni dan ige brio ong ani ngale jiseng keren tu tip shisha nang ta de kishu pej ba nang ta de kishu snap bu batai ga beneng khandot batai ke nami nang to ga he ga kle ka donot ga ret man ga kwa nang fi ngi shu sa sang ta bu ani ga sotra ka khlem te eru mi ga jing law man sem balai nama wapso por usngot ho igni ong ngangam kren shu da jing start rei da ka jing pen I men se bat ka bor kata ka de ga ba singa langa na phi ga de ka ba don kam tam ngi bangin wan phai biang dongin wan phai biang shi ga basic ka bo aso por kren ba bagi puli ga bible ba bagi pershangi ga ban sngot ho ka dongin de sha hi kai ha ga jing pen I ga jong men se ma khoi ba ga bor da jong play shabar nang tang ko ngana fi haga jing shisha kam dan jing mat api pule bahai gini gong ndrei de ka jing pen I men sim bat ka bor balai ka dan ka daw ni ong knang ba ka jing e jong pi kanam shong haga jing start ke brio henry haga bor blai tarangan keren ni gini ka kta I gini ka ri ki jai pen rio jingi kanongot ki brio ki bele jing sang haga ri ki jingi kat no ki ba ot ba ki klem ple ki yeng mani berkat nungi let mare si jing sang dala ple hari khambon sen ke jinge chingi ke shong be ke jing start ki brio ke klem shong ha ka bor blai balai namar khambon sen ngiyo I ke jing sai ke tien ke job blai na ka jaka ka ba kawan tang na ke jing start per thei ka klem wan na ka jing pen I ke jong men se ma khoi bat ke jinge jing ki brio ka shong ha ke jing start jong ki brio ka klem shong ha ka bor ka job blai na ka taka daw nga sa ongi pigini ki chiti shiki karin ka banga puli pi minta ka day ka way na ki lundang ki balong ka jing hikai yang ni yang ngao ba hikai pi ka long ka jing hikai ya pi minta ka sngi ba pin snot ho ha fi shong ji sa ha ba pi snap igini ka banga hikai mga nga kwa ba pin snot ho ka day ni am ka ne pele jing mot da puli ba ha da pele jing mot da perkhat baru na ma kani ka ka don kam ba ha but lot of yo ye ka tien ka batang ka do batang ka jing start per thai ka khamdan ching dei e ba ka kan jamin sem na ka daw ka e hadu katta ka tai ni gi sni ba ngi khlem yo e ki brio ki bala ban hi kai ngi gi jing leo chong ka tien ka job blade da ka jing pen I ka jong men sem ba khoi na kwa agni ka por ba kat bala ngani hi kai fi ga ne ba pin shai karen ni ni ngai de ya jar ke priu ki pej ba fi pej ni ni jing kai bi snap share shi ki wei ba paro kin dup tip ban nang ban bishar ye ga ba day ba ga bam day ban nang ban bishar ban tenju yet la ni ka ba nga yo snow ka day na ka kli jong priu ne ka day na ka jing pen pau ga jong men sim ba khoi ka ta ka de ga ba don kam tam ha ba fi snap ik ting ga jong play ha ki ni ki sngi ki ba khat do ba pinom sha shi ko dan ki priu ba ong sha shi ko ki hai kai bakla ye ki priu ki badap do men se mo kho ye ki priu ki jing pen pau men se mo kho ai kai bakla ye ki topat ki bisu shakri shukran ka chabalab shukran san chi pominen shukran tang ar pominen teng shukran ki tin jong blai pulina e teng ki klem o mai kai bakla bite bu e kai bakla u bai kai bakla de u ba la da pile school da bi shai kai bakla de bo tu no kai u klem pass ye exam su yo ka fake certificate but u klem so tho u an kai ha ka tu je ka ki kinna di sha shi ko ka ta ken ke de ke jing sha shi ko ga ba kham sir khai kham dei bo briu don jing so tho no men sim jo play no ta de ba u u hi kai bakla em kham dei ka ta ka jing hi kai bakla ka dei ba u ba hi kai u dei u ba klem so tho u hi kai ya ka tien ke jo play shi ki wei la da hi kai do bom so tho ya ki bom so tho poi sha ba bakla ka ta ken ke de ke jing ma ta ke de ke jing ma nei haba ki nongi kai ki dei ki ba yo e ke jing pen I ke jo men sim ko ga ma ong au support ke jinge changi priuru kan shong be ya ga bor jo play na ka daw bi puli de khat ban riu ngalo ngi pingan kran ni ke jonong ba de bi puli ke ni khat ga ban riu ong kum ni sngap ni puli ong la kum taru ngi kran ni ke jing start up deng ki be janai ke ni be janai ni ngamot ki bala kan jamin se henry om ye ke jing start jong ke ni ke perthei
lim ni ga jong ki ba kraw batri jong ni ga pertai ki ban sadu no fi henrei ni kren ni ga jing start ka ba ri jong play ya ka bala buri ka ba play ulat mul pa men shwa ki ta khnang ga buram chini ya ka ba mdan na kita ki ba kraw batri jong ni ga pertai bala itu nama dala da ki itu ki nam dala sanar pna yo trai ka buram nga kwa ba ngam tip hi snow hadu kat no ba ni khat ka bu pol kuran ka dei ka ba kraw hadu kata kata ka dei ka spa ai ka jing em jing em ni shakri yo blai kham tam le ka ji dei ka tien ka jong blai wang ne wang la wat la ka taro nga kren ka tien ka jong blai snga ba wang nga kren ni kren ka jing stan pren jong kita ki jana ki mot kita ki bala kala ka ba mot ki bala kharsin omega jing stan jong ni ka put hey limne ke jong ki kraw batri jong ni ke prthai fi shay lam ne bile jing sang ki brio ki wan ra ki brio ki kraw batri jong ki prthai nang ta de ki kran ni ke jing kran jong ta ita ki speech jong ta ita ki speech jong ta ta ki wan ra ita ki kraw batri ta de shimi bible khndiat na ta kran perman ni ke nang ta de ki brio no poing to ki ro itu brio no bu tip shibo no puli ki riu kraw prthai fi wa supol ne ngakhlem kran shu ye ke jing sta jong ki brio limne ke jong kita ki kraw batri jong ni pertai ka bansa do no fi ke jin start jong brio igan sa do no pe wang rengi kren ye ke jin start ka bari ko jong play ka ba wang blok ye ke jin start ka bari ke jong play udah ong wang ya ka bala buri manu ba buri ye ke jin start de play balai buri eka namo play unum laban pen pawe ka gi baklempat ka u play open pau i ge jing start ga bari ge jo de ha ki khon jo baro ge secrets vi pulien kitab dirnamil no bar gundai ko bar gundai ko no ko baro ge secrets baro ga bari kalon ko jo try u bo play jini ndan balaban Sngewthuh i ge ta ga bala buri hang ta ken ngakwa banganda shong nang ne ban ni kai fi kato kitab Deuteronomy kal nang ba arab kundai ke de boing ki nang ki pidei ban Sngewthuh ba wong baro kabari baro ka secrets kalong ko jong blay kalong ko jong tribe blay jini fi baro kabari kare ko jong tribe blay jini la daga de ko blay urang buri ubri unyo na ulaban na ne ilung shano ni uniwa unle kumno laban le kumno unda le as kumno laban lap ka ka blay la buri namar hagatu kitab du nami ang baro kabari baro ka secret kade ka jong tribe blay jini henry baro kabari ya ka bala pen pao kade ka jong ni bat ka jong ki khon jini mangin le bat sumar ki hukum jong ka baro fi kabamut la daw blay hi umpat pen pao honga Sngewthuh nat ka tian baro kabadon na kani bible what you pule ka kumto what you want ba Sngewthuh ba pule na jurong kani ka bible kani ka spa ka bala puri ang kitab probab kani ka spa ka bala puri hang ni upol ang ni krene ka jing start ka bari jong blay ya ka bala puri ya ka bala puri fi mano ba puri ublay but ngakwa nga dong fi nga por haba dang buri do play mano te balaban yo ka ndre uong tu kitab Deuteronomy ya ka tapat ka bala pen pau kala de ge jongi tade na ka daw nga say perkhat ba kidan ki brio ki ba klempat yo rung sige hima ka jong play pi klempat poi sige bukin chaman sim pi klempat khapat ka jingmut jong pi kadang long riu perthei ka do nut jong pi kadang long kadang dum nga kwa nga nong fi pilang pidot pilang educated pilang pindai ki ba nang start pilang pindai ki ba long la dei kita ki brio ki ba kraw tri mo nga bible ngai pinom la ban lap ye ni ka bari kani ka bible kani ka bari shisanga nga lap ba nakrani ni ka bible kani ka ba mla shu brio nom la ban lap lut ikana magade ka bo bleo lo buri ka kani nga nut ba nga du ba na wai ni ka prethem dan brio ba la ban lap lut ka spa ko nang nyapo kraw palat
But kabang Sngewthuh nat ni bu also Paul wang ni krani ke jing start kaba ri ke jong blay ya kabala buri. Ang Sngewthuh nat bau blay bu khrau palat udah buri. U buri ke jing start ke bedana pa ni ke tien ke jong blay. Balay buri. Tapi puli yang ni ke Bible kong ula buri ya sngaba ya kabala buri kabau blay ulat mulu pa mensyua kita kanangnya ke buram jong ni. Kanangnya ke buram jong kitu ki balade ki kon try ki jong blay. Kanang na kabenta ka buram jingi balik ka ang ka buram jingi pitim pin labba ubrio ubala kapan ubala yo rong siya katay ka pertay ka bagan jaman siyam nganit khui pi nda wan mi siya ka pertay ka bangi mangi ladadon ki bampat yo rong siya ta pin labba utubrio nda wan uyat hu yaga ega bu yo inang tay pin lab yaga niga jing shisha ba utubrio sngaba nda haba uyat hu yaga tay ka bari baro akin haban buram yo. Wala kuwa buram, nrai gitu kipre burak khakin buram yo. Nama balai uwan yet khu ya kabaki ki klem yo rong shata. Ngidang kena mangi dan kipre yo kiba yo let sha Mumbai tu ko por ki onka Bombay. Ki dan ki parlok jengi ki badang kam kena. Ni let school lang. Ni shutip yo kata ka Bombay, nama ka por jengi tika on Bombay. Dan na pedang jong ki paralok jengi ki badan ki bayi masam ki basa aja Bombay, sa aja Goa. Hagaport lang ki yo lain. Kisah aja tu. Nda ki one pai. Nda layalong school. Baro shibnai. Kadai bet. Kajing alum hadin din ke break. Ya kita si para. Balik yu. Banya snap bagi itu ya kajing long jong ke Bombay. Bat ni siya ang kali malakas ni tahu sulat bola kali kalong Kumno. Tentang udah penhero. Mau ngila poi siya Mumbai mentangi pe kalong ni kumbo yuto ndray ka ego yo imen suali lay mentaka lai per na takadaw ndray akap tu kapor nini dang ikhna poi kitu ki parlo jungi siya Bombay ki wanya tu ego Bombay tu da yo buram si siya to ni dia buram ni pet ki kat ki ki nama balay kila poi tu siya kila tiap Bagiwan ni tho ingi iga bangingim la giwan ra sa katukat ni diki sweets ki bagi thian nang to giwan ra sa ki tiar giwan thian nang to hado bangi siya pet siya ang kajing perkat di kata ka Bombay dreams man me pos ni euro nama balay ba empat chupai utu bo wan ra iga to bo ni tho da yo buram siya au da Sngewthuh khan pinyo i kata ka de ka baja ka bagan jaman sim Bau play ula bu lupa ula buri kita ki AKA ki banaga ni kitian ke jong play siya kita pertai ke bagan jaman sim but ukwa man penpau kita tanga ki khon ki jong but nda haba ki to ki brio ki bala yo rong siya tu siya po jong ka bagan jaman sim ki yo eka jinpen i ke jong min sim at gabor kumbong was to pol but nda haba ki wan ra i kita ke secret ka badon nang to na ga hima ka jong play but haba ki puli ni ka Bible ki kham yo i jili ka ki yo rong siya ka bagan jaman sim na maga ni ka Bible ka de ka bagan jaman sim nda kila yo i ka jinpen pao but haba ki wan ra i ka siya ka ni ka pertai ka bangi im na pi shonga jini sang na pi snap yo brio uba yo ka tu ka jinpen pao ka bagan jaman sim filap bau tu brio nda wan te pinha buram bajo nama bale wat la da ngim kwa buram ngai ngakwa nga nang fi finha buram nama bale ni wan ra ya ke aka ka bakan jaman sim ka bak pipim te pinha ya lum pinha be pinha wan snap nama piyo snow aka ka pipim ji snow piyo ban tip aka ka pipim ji tip Nama tu brio yo ban rong shi gitu jeka u play ula buri kita ki ek jing start ki jango nagni ki tin ki jong play u buri nama ula tmulu pa menshua kita nakabenta ka buram jongi ka babil ka ongom ta ba udah ongom ni singa bawang naba mdan na ki bakraw tri jong ni ki pertai bala ito mdan na ki bakraw tri hak ni ki pertai ki bala ito namar lada kila ito kinom dala sa na rpna yo try ka buram Oh, ngak kuat bagi numi kerki ingin ingin kuat. Fitip kini ingin kuat kekeren ni kaya. Kekeren syu hai kedai kita bang kekeren. Kekeren syu ru what ya usai tan bagi buar jong kejingdom.
Usaitan ro tip te yekata. Tip usaitan wali mat bagi ong dan ki bri ba ai pura mis time ong oh usaitan tu tip lot usaitan tu bestat. Wali mat usaitan tu bestat. La start edu kata. Lada usaitan tip sa pernah Jesus Christ. Pen ki iki yo pilat pen ki ye ka himarum pen ki iki Jew pen ki iki to ki Pharisee pen ki iki bakini sanar pernah Jesus. Balai nama lada utip sanar pernah nama daga jingyap jong Jesus setan syarem daga jingmi pat lelai usyarem senda. Mereka jingyap upen impen mana ke percaya berawai. But dai nak tak video video ini ba ki usai tanam tip. Bakla Sngewthuh bakla ngano no dak tak tiam. Setan Sngewthuh bakla. Ngano beno ngado kata udan ke jing Sngewthuh bakla. Perkhat bu no yo men peniap uji su tak to la yo sencara ke percaya. Shimyo i. Klem Sngewthuh udan ke jing start percaya setan udan ke jing start so. Tamo la pe phang. Ya ke eiga bo blele namar dan nagi bekhraw batri on Bible jongen nagi percaya bala itu ladakin jendela itu lado setan jendela itu onom da sanar pna yu try ke buram ngan bu kumta balai lado setan tip to onom sanar pna yu Jesus Christ de bo sanar pna bo Jesus sa job ya ka jingyap ke jingtap bo samipat but usalong nong pen im jong percaya baru long try sim sim ado mata kisngi ban nga kwa bagan pen finang ni kani ni lenong gede kraw pet ni pulis yusu igene wang no henry kat kumbala tho ki ek eru ba khamat kam shimla yo I bat ka skor kam shimla yo snow bat kim shimla miru aga do no jong brio kilong kita ki ek ki bo bleu la bu lepa ya kita ki ba yo Mas ong ipi dafi puli ka Bible dafi lap yukini ki aka wat mangaman ta bang puli ngani pem te badu kat no bang kemen pem te bang pol bang puli fi yang ne bang keren ni firu pem te badu kat no bang snow shit ram ni ngani ka bang puli ban tip ya kita ki aka baka jing start beriu kam la ban tip kadi ki ka bakrau palat kapang sutunat ang ni lele ka dai ba ublay ula bolo pa ya gani ka bari nam ta ka buram jingi ka baaro ang ne wang kat kumbala tho ki ba khamat kam shim la yo I ka skor kam shim yo asno kam shim miro ka do no brio kilong kita ki bo blay ula bo lupa tang na ka benta kita ki ba yo ngakhwa ba pintip bo yak tangan pen fi de gani ubrio mga mafiru ka jui finum let you tro ya ka secret jong fi ya ka confidential jong fi ya ka takabari jong fi shri tu brio lang am pim lai ya ka takabari ka jong fi pinit ho de tang ha ki brio ki papida I shisha namat nda fila ya nda fila shisha fila shania nda fila shania pim le rancho banit ho bat pinum purero brio budi sha num purero ya Badai na kita daw, uplay ni ang yagata ka baka khamat kam shim la yu ikishkwan kam shim yasngaw kam shim mi ro na no jong priyo uplay ula bo lupa tanga kita ki ba I yo komat pi lada fi I yo play but uplay I fi ba kadan jingi I ka ba kamot kadan ka kata ka jingi dai kata ka intimacy kata ka jingi jan ka ba adu kata de tangi kita ki ba I yo play begini yo ikaching pen Paulo play Tadaw nga kwa ba pin puli bahay ngani lanong ba piti pin duwailu ya ngani lanong ba tra nga kwa ngani am kwa ko wipat wali kwa tip ko percaya ko brio ngani I tip nga kwa ngani kani ngani ka ba laban no ka ba crown ki ba crown tam ba gide ban Sngewthuh ko tin ko job play kan ni ngani lanong ka ba ong ni ba blay la pulu pa tangi ki ba I yo
Oh nga kuat kata bakanan kata ke intimacy kata ke jingi jan ke baru play ke jingi selak ke jingi play jing mat you jisu ke sendran mar bu it ki ndah ula kren ke pa ba ukren ke parsin re ke sendran ukren ke bashaya ke pau u play le kum ta ye kita ki bu it kita ki bishong lang batu kita ki bedon por un pen pau Fica taga dega bang kwa nang fi teng teng nang ki play kwa ban Sngewthuh ban chuli kren ting ke jo play mchi pulim chi batai stan u play kwa ki be it yo giba naman iet u giba mani u giba donna jan jang u giba wat u giba Sngewthuh nat bani kren bat u giba yat bat u bat ngani tu fi yakita u play un pen pau giba le eke bu play kwa bakin le yakita un pen pau bat de na tadawan pen kut nong ning in si puli biang igene ha ka voice ka ban wan ka ha voice ka ba life spark hat sao ngin si life spark hat san mo kani de ka life spark hat sao man da sngi ngin si pe biang ha ka voice ka ba life spark hat san yang ni kalau nong nama kadai kani kalau nong kadai ke bakra pala kadai ke bahanga hisimet hisimika kum kan nong rim nak bentaban Sngewthuh ik tien ke job lai tangan ngan da kan tu fi hagane what nom supuli step what let ngap step ru igani ke cinkra da pelajumot da ngap ada perkhat ka dai ne em bat la da fi penret da dia khmat job lai Bleun pen pau on pen kita ki bola puri nama ke deka bola bu lupa nam ta kita ki ba ye jo to bleun ko khui pi tang ni lai lang ni tuai ko pa ha ni ko pon ngadap da ke jing snga ngo eme na ngo eme ken try ba me dani ko ban pen pau ngi ye ka ta ka ba mela buri khnang go try na ka ben ta ka buram jingi an mong ko pa ka ta ka ba ka khmat kam shimla yu i skor kam shimla yu snga kam shim mi ru a do no chong brio long kita ki eke ba me mala bu lupa nakabenta kita ki ba iet ye me ku try pe long ikini ki priyo ki snap ini ki tien ki jam em ta sngi ba kinde ki priyo ki ba kin jam sem ki ba wat ki jing kha arsen ba kinde ki priyo ku try break ki ba up ye ka ban wat ki ba ti jliu ki ba dan ki jing pliu jing mot ki ba jan bat me ba ka ba mela shania ki men pen pau ki ba ri try ni ai lut sheme ka buram ha ka kirten ga dong chisu banan nasra ni duai amen amen ko bless you